tagasni ka khandil trip kerumthang arhajar bhundru ini kalian ka seng hito ni wan ban pensngu silat pathai kebor ba hadin ba kaseng kalapan jingshai naga tenat mining and geology department jong sarkar jala halor kanu ke kendon lani ke kredit jong ka MMDR Act khat khnai spa santonyo ba ka sarkar jala len ba tenat mining and geology kala ban ai incidental ya umaushun shaki neutraliki kharkhana de bilat ki badan japo East Jand Hills district handrei hadin ke jing up jong ila katu kani banai na kalian ka seng na kalian ka tenat mining and geology department jong ka sarkar jala kamla ban a jingsha yani but mentagasni ngina yang seng ngila ujor sisendan ya kani ka kam sha menteri katanat ba depek ya ka jingti mat bok khendeu u Kishan Reddy u menteri ka sarkar pedeng ban tuklar halor kani ka kam halor kani ka jingle turmur kajing penkheng ke sarkar jala yagi kendon an jong ka MMDR khat khandai spa san ponyong ti ngikum gaseng hadin bangila bodin follow up yakini ka kam la katok ni benai bat ngila ba nalor ki cement company ngila file ka RTI lengba ka forest department bat ngila kidon tang la perusahaan teli kita ki rew cement ani ki private party ki bayo ya ka mining list banti lani ban shalan banti bat shalan yang mausun hapo East Jand Hills but khatratli hapo West Jand Hills district but kat kum kejinglap jongi kum kaseng ba kidon dikispa tli kita ki bapanyai ne ki ba ti yang mausun habaro karilom chantiang but kane kapani ba nalor ki bayo ya ki mining list kita dikis dangbon kita ki ba illegal mining ki ba le claim da yo jingbit naga mining and geology department but ni euro alish yo ba kani kajing incidental ka sarkar jala ya cement company ka penslur ya kumpini ki kam bi ai kani kita ki illegal mining hagi than Jand Hills but hasakiwi but ki than po jala te ni kum gaseng ni la pha ju jing tho chaka sarkar pedeng bahkan tuklar halor kani bat asakawai ngini kalian gaseng ni bandap ruba katkum ka Meghalaya mines and minerals concession rules arja khandru ba unu uriu shimet lani kinu ki kenhun ki ba kwa ban ti lani shalan ya mausun hapok gejala bat sabar jong gejala kidei ban don ya ki documents kita ban fill up ya kata form H kat kum ka rules jong ka mines and minerals concession rules but kejinglap jongi hakini ki banai la dep hakini ki sngi ba hitan ki ba shalan ya mausun shakibai pat ki jela film da biang kita ki minerals transport chalan but kawai ka ba I thurmur ka ba I pla ngi kum ka seng ka ba ngilap ba ya ka jaka baki thep di umar baki kid di umar kade nawai katba ya kerteng jong gitu ki kerteng hagi chalang lagni mineral transport chalang de ki ba nasawai bakani ru kalong ga e ba penkhen ya khondon ai jong ga mines and minerals regulation act but ni nakalian gaseng indang ya budin ini kam but nginam song thai but ngina ya budin tat hadok bangina ke sarkar kan sa peskor halor kani ka kam bakan le ya ka kinu ki kam katkum ki kendam jong ka an bala bo daga sarkar pedeng te halor kani ka mat gina kalian ka seng ngina dabi kendo yo secretary jong ka mining and geology jong ka sarkar jala la arsen kanthi but hadu menta ngin pat yo jing petsai ni kalian jong secretary but menta kesni ni pha kani ka karwo shau sa sarkar lengba ka mining and geology department ba ngina kalian kaseng ngin up satang saksa kumba news ni ba ka sarkar kan ai jingsha yangi lengba da ka jingtho halor kanu rim ba ka sarkar ka issue ya kita ki incidental
approval sya ki cement companies kibelan hapo Jali Hills but you can turu ya ki cement company ba kimdei ban pendon kambakla ya ki incidental limestone lagi tagi incidental calan but kimdei ban sim kabu but ngi kum gaseng nginom so klikti bang indang ya budin ngi pingwa ya kini kakam ba tat hado ba kini ki wat ki cement company kidei ban bon ya kendon jong ki an ka kumbala te kumbala so haka MMDR Act kat kandai spa san panjong